khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kynhun SIT ba la thaw da ki pulit ka East Khasi Hills, kaba dang don mynta ha Indore, Madhya Pradesh, ban tohkit halor ka jingshah pynïap u Raja Raghuvanshi, mynta ka sngi ka la ïoh ban kurup ïa kawei ka pistol na ka wahduid. Ka jingïoh kurup ki pulit ka dei na ka jingïalam lynti bad ka jingphla jong u Shilom James, uba la shah kem ha kaba ïadei bad ka jingshim ïa ki pla ba la buh da ka Sonam ha ka ïing kaba ka la sah wai hashwa ba kan shah kem ha ki bor pulit. Nalor ka pistol, ki pulit ki la ïoh ban kurup ruh ïa ki artylli ki kuli .32 na kawei ka wahduid ha ryngkat bad ka pisa 50,000 tyngka na ka kali i10 jong u Shilom, kaba u la shim na ka pla ba buh ka laptop jong u Raj Kushwaha. U Shilom u la phla ba ïa ka pla la dep ban thang bad ïa ka laptop pat la bret ha kawei ka jaka rud surok kaba ym pat lap haduh mynta.